khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hill State People's Democratic Party Youth Wing, hynne ka 5 tarik u Nohprah ka la pynlong ïa ka seminar ba kyrpang halor ka phang ka Khasi Jaintia State. Ha kane ka sngi ki nongïalam jong ki samla ka seng HSPDP na kylleng ka Khasi bad Jaintia ki la wan ban ïashim bynta bad ban sngap ïa ka jingkren jong ki riew shemphang halor katei ka phang. Ki arngut ki riew rangbah, u Bah Robert June Kharjahrin bad u Professor L S Gassah, u nonghikai ba la shong thait ka skul Bah NEHU. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, kine ki arngut ki la pynpaw ba kane ka phang Khasi Jaintia State ka dei kaba donkam tam ban ïatai sani bha bad ban pynsngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka. To ngin ïa sngap ïa kaei kaba kine ki arngut ki riew shemphang ki don ban pynsngew halor ka Khasi Jaintia State. Khasi Jaintia State, ka sdang ha 1957, ka jingïalam jong u E Hoping. Bad ka la ïaid 35 snem. Ki la don ki khep kiba ka HSPDP bad i Ma E Hoping kum u leader, ki la pynlong ka joint meeting bad ka Garoland State Movement Committee hapoh ka jingïalam jong u Bah Clifford Marak ha Tura ha ki snem ki la dep. Da kawei ka sur, mynshuwa ka Garo State, mynta ki ong ka Garoland, bad ki Khasi Jaintia State. Ym dei tang ka leit kynduh ha Tura kumta, ka la don ruh ki memorandum. La pule ïa ka memorandum mynta ka dei ka 23 tarik jong u bnai October. Da u General Secretary jong ka Garoland State Movement Committee, ba la soi da u Ma E Hoping bad u Bah Clifford sha ka sorkar India. Bad mynta ka sngi long ka seminar ka dei ka phang. Ka jingthmu jong ngi ka long ba teng teng ha ka jingdleh jong kiwei ki nongïalam, hato kata ka jingphohsniew ïa ka Khasi Jaintia State ka dei ka jingphohsniew, ym dei ka jingphohsniew mynsngi. Don ba kylli ïa ngi, ngi la don 25 snem. Ka Khasi Jaintia State ka dei ka phang pdeng jong kane ka seminar, ka long kaba khia. Wat la kam dei kaba tympai, hynrei ka long kaba khia. I Bah Pangngiang i ong ba ka Khasi Jaintia State ka dei ka dream jong ka HSPDP. Ha ka jingsngewthuh jong nga, ka Khasi Jaintia State kam dei ka dream jong ka HSPDP. Ka Khasi Jaintia State ka dei ka treaty, ka dei ka agreement kaba ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi ka ïateh bad ka India. Khlem kane kam don kata ka jingïadei ka jong ngi bad ka India. It is a treaty. It is an agreement where the people of Khasi Jaintia Hills has signed and the government of India through the Constituent Assembly have take note of it. Kam dei shuh ka jingdawa ka jong ngi mynta. Kam dei shuh ka jingsdang jong u Ma E Hoping da ka burom political movement, hooid? Yes, it is. Hynrei as an ideology, kum ka mat jong ka jingdawa, kam dei shuh kaba sdang da ka Hoping lane ka sdang ka HYC, kumba ngi ong ngi pynrung hapoh constitution, lane ka KSU, nga kynmaw ka don KSU ruh ka don hapoh constitution. Bad hangne ki seng bhalang bad ki kynhun kiba pher pher ki kyrshan ïa kane, hynrei kam dei shuh kaba thymmai. Ka jingsdang, lehse ngi lah ban sdang katkum ka record kaba nga ïoh ban lum katto katne, ka long ba kane ka jingkwah, kane ka jingthrang ba ngin don la ka jong kata ka bor synshar, ba ngin don la ka jong kata ka jylla, lehse ha ka context jong ka pyrthei kaba mynta, lehse ngi lah ban trace back shaduh u snem 1917, ha ka por ba ki rilum ki jong ngi dang hap hapoh ka jingsynshar jong ka Ri Balang lane ka British Crown. Ha 1917 ka don kawei ka landmark kaba jia ha ka por ka long ba ka sorkar Bilat ha ka por, ha por ba ka synshar ka India ka kwah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar khadar. Kaei kaba jia ka long ba kaba sngewsih ha kane ka por ka long ba ha kane ka dorbar ka mih ka jingïapher jingmut. Ki mih ar tylli ki kynhun. Ka kynhun jong i JJM ka Nongstoiñ bad kawei ka kynhun kaba lam khmat ka ki Federation of Khasi State. Bad ha kata ka por ki mih ar tylli ki resolution. Ka resolution kaba wei kaba khot ïa baroh ka Khasi Jaintia Hills State and non-state ki ngin don ha kawei ka administration. Bad kata ka jingdon ka jong ngi ha kawei ka administration ki ong ba ngin don hapoh ka jong ka jingpeit jong ka Assam. Ïa kata ka resolution ka la khmat da i JJM Doctor Soi. Kawei ka resolution pat kaba la lam khmat da ki Syiem hapoh jong ka Federation of Khasi State ka ong ba ngi dei ban don ha kawei ka administration kaba kynthup lang ïa baroh ki state and non-state, kynthup lang ïa ka Jowai Division of Khasi and Jaintia Hills. Bad kata ka jingsnoh jong ngi ha ka India kam dei lyngba ka Assam hynrei as a separate state on its own. La ka jong ka jylla. Ngim shym la ong ba ngi leit khot lang ïa u Karbi lane ïa ki Garo Hills lane ïa ki Naga Hills lane ïa kiwei kiwei, ngi ong kata kawei ka resolution ïa kaba wanrah u Syiem Jirang u ong ba ki Khasi State, ki non-Khasi State, kaba mut ka Khasi Jaintia Hills mynta ka Jowai Civil Subdivision. Kumba ka long mynta kane ka Khasi Jaintia Hills ka jong ngi, kaba kynthup ïa ka Block 1, Block 2, kaba kynthup ïa ka Mawah, Mawtamur, bad ka Nongmynsaw. Ngi dei ban snoh sha ka ri India kum ka jylla. Bad ha kata ka jingïathuh vote, mo, namar kane ka dorbar, haba thung vote em mano ba jop. Bad ha kata ka jingïathuh vote ka long ba ka resolution jong i JJM Doctor Soi ka shah rem. Ka jop kane ka resolution kaba ngi ong ba ngi dei ban snoh sha ka ri India kum ka jylla pura. Na kata ka daw kane ka treaty ka jong ngi bad ka sorkar India kam dei shuh ka treaty. Ki samla kiba pule ïa ka history, ki pule shaphang kita ki Government of India Act, mo, 1919, 1909, 1935, kaba khadduh, hashwa ba kan mih ka Constitution ka ri India, ha 1917, ka don kata ka Montagu Chelmsford Report. Ka dei ha kane ka por kaba nyngkong, ba ha ka por ba kita ka sorkar Bilat ka la pynkhreh. Kumno ban pynkhreh kata ka report ban pynbha ïa ka synshar khadar ha ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ha kane ka por ba ka sdang bet ïa u symbai jong kane ka Khasi Jaintia State. Bad dei ha kane ka por hadien ka jingïaphylliew jingmut jong ki rangbah ha kane ka por, ha kylleng jong ka ri Hynñiewtrep, ha kylleng jong ka Khasi Jaintia Hills, kaba ka mih ka Khasi National Dorbar ha ka 4 tarik September 1943. Ka dei kane ka nyngkong eh kaba spearheaded ïa kane kaba ngi kren, 4 tarik September 1943, ha por ba ki form ïa ka Khasi National Dorbar, ki form da ka jingangnud, da ka jingthrang ban ong ba ngi donkam ïa kaban ïada ïa ka riti ka dustur, ka khyndew ka shyiap, ka ktien ka thylliej bad ka snap kaba kyrpang jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei hangne lehse uta u symbai ba nyngkong eh u sdang ban hap ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaei kaba jia ka long ba kaba sngewsih ha kane ka por ka long ba ha kane ka dorbar ka mih ka jingïapher jingmut. Ki mih ar tylli ki kynhun, ka kynhun jong i JJM Doctor Soi bad kawei ka kynhun kaba lam khmat ka ki Federation of Khasi State. Bad ha kata ka por ki mih ar tylli ki resolution. Ka resolution kaba wei kaba khot ïa baroh ka Khasi Jaintia Hills State and non-state ki ngin don ha kawei ka administration. Bad kata ka jingdon ka jong ngi ha kawei ka administration ki ong ba ngin don hapoh ka jong ka jingpeit jong ka Assam. Ïa kata ka resolution ka la khmat da i JJM Doctor Soi. Kawei ka resolution pat kaba la lam khmat da ki Syiem hapoh jong ka Federation of Khasi State ka ong ba ngi dei ban don ha kawei ka administration kaba kynthup lang ïa baroh ki state and non-state, kynthup lang ïa ka Jowai Division of Khasi and Jaintia Hills. Bad kata ka jingsnoh jong ngi ha ka ri India kam dei lyngba ka Assam hynrei as a separate state on its own. La ka jong ka jylla. Ngim shym la ong ba ngi leh khot lang ïa u Karbi lane ïa ki Garo Hill lane ïa ki Naga Hill lane ïa kiwei kiwei, ngi ong kata kawei ka resolution ïa kaba wanrah u Syiem Jirang u ong ba ki Khasi State, ki non-Khasi State, kaba mut ki Khasi Jaintia Hills mynta ka Jowai Civil Subdivision. Kumba ka long mynta kane ka Khasi Jaintia Hills ka jong ngi, kaba kynthup ïa ka Block 1, Block 2, kaba kynthup ïa ka Mawah, Mawtamur, bad ka Nongmynsaw. Ngi dei ban snoh sha ka ri India kum ka jylla. Bad ha kata ka jingïathep vote, mo, namar kane ka dorbar, ha ka thep vote em mano ba jop. Bad ha kata ka jingïathep vote ka long ba ka resolution jong i JJM Lamnarsari ka shah rem. Ka jop kane ka resolution kaba ngi ong ba ngi dei ban snoh sha ka ri India kum ka jylla pura. Na kata ka daw ka dei ka treaty ka jong ngi bad ka sorkar India kam dei shuh ka ktien. Ngi don la ka jong ka ktien, ngi don la ka jong ka thylliej, ka shongkha shongman ka ïapher. Ka shu dei tang ka coincidence ban ïaid ha kmie. Ka land tenure system ka ïapher. Ka rukom im ka ïapher. Hooid, ka don kawei ka force mynta kaba pynlong ïa ngi, yes, ngi sngewjah kata ka dei ka Christianity. Hynrei ngim dei ban klet ba Christianity ruh wan na, ngi dei ban Khristan, hynrei ngim dei ban klet ba ka wan na shlem ka ri duriaw. Kam shym dei ba ka kha ka san hangne. Ngi sngewburom ïa ki missionary, ngi sngewburom ïa ki balang kiba la hikai, kiba la pynroi. Hynrei ngim dei pat ban sngewthuh tang ong ba ngi dei para Khristan ka mut ngi la ïalait lane ngi la dei kawei ka jaitbynriew, kata ka long bakla. Ka reservation policy bad kiwei kiwei, ka jingïoh CM jong ki Garo bad kiwei kiwei, ki dei tang ki by-product. Ïa kaba lehse ka seminar, lehse hooid ngi donkam ban ïakren, ban stress than lehse ka nongïahap ha ka seminar. Hynrei ngi la ïapher lypa bad u paralok Garo. Ngi la ïapher lypa bad u paralok Garo. Na kata ka daw ma ki ruh ki don la ka jong ka hok ban ïada ïa la jong, ban dawa la ka jong ka jylla, ma ngi ruh ngi don la ka jong ka hok ban dawa la ka jong ka jylla. Ha jaka ba ngin ong ba yn phiah ïa ka jylla da ka jingïashun, ngi dei ban ong ba Khasi Jaiñtia, Khasi Pnar, mo, bad Garo ngi dei ban ïatrei lang ban split ïa ka jylla ka jong ngi into two. Ngi ki don ïa ka nongrim kiba ngi hap ban dang pyndep, bad kata ka jingpyndep ka dei ka jingthrang bad ka jingangnud, bad ki don ruh kiba ong ba ngi kyrshan ïa Khasi Jaiñtia State, tangba hato ka sorkar India kan pdiang, kan pdiang ïa kata ka jingdawa ka jong ngi? Ka Parliament jong ka India kan pdiang, kan pdiang ïa ka Parliament jong ka India? Lada nga shu ong tang kane kawei, ba lada ka India, ka Parliament jong ka India ka dang burom ïa ka Constituent Assembly, ka dang burom ïa katu, ka dang burom ïa u Patel, u Home Minister ba nyngkong jong ka India, kumno u wanrah ïa kane ka dominance jong ka India, ki dei ban burom ïa ka resolution ka Khasi National Meeting Dorbar ha 1949. Khnang ba kata ka jingïadei jong ngi bad ka India yn pyndep lane yn pynbha bad yn pynjanai bad kata. Nga la ïoh lypa ïa ka ban ïakren bad nga la ïoh ruh ïa ka ban hikai ïa kane ka juk. Na ka liang jong ka party lehse phi la ïa pyrta paidbah Tulen Sawdong. Hynrei jar jar nga la ïoh ïa ka ban hikai ha NEHU la 40 snem. Bad kawei na ki topic kiba nga sngewtynnat ïa ka ban hikai ka long shaphang ki regional political party. Ha kaba ka HSPDP ka long kawei na ki political party kaba nga la sngewtynnat ïa ka ban hikai. Namar nga la ïoh lad ha kata ki snem ïa ka ban hikai. Ym dei tang kata, hynrei nga la ïoh ïa ka ban supervise ïa ar tylli ki thesis. Kawei ka dei na ka bynta ka MPhil degree halor jong ka party HSPDP. Ngam hun tang kata, ngan ong ha lade ba ka HSPDP kum ka political party, kum ka regional political party, ka dei ban ïoh ïa ka kyrdan haduh ka kyrdan PhD. Ba nga la ïoh lad ïa ka ban supervise ïa kawei pat ka PhD thesis ba kata ka long halor jong ka HSPDP. Ka la dei ka por namar kata, ynda haba phin rakhe ïa ka jingdap 60 snem, ba kan ka HSPDP ka dei ban don ha ka jong ka. Ha kaba phi lah ïa ka ban pynmih paidbah syndon. Ka lah ban long ha ka Khasi, ka lah ban long ha ka Phareng. Hynrei kynmaw ba ha ka jingïohi jong nga, la dei ruh ïa ka ban pynmih ïa kaba kum kata ka kot ha ka Phareng. Namar u Phareng u kham pule kot ban ïa ngi Khasi. Bun ki nonghikai na kylleng sawdong jong ka pyrthei ki wan ïa ka ban ïakynduh bad nga markhmat, namar ba ki la pule ïa kita ki jingthoh kiba la thoh ha ka ktien Phareng. Ngan pyrshang ban ai tang khyndiat ïa ka background. Da kaba ong ba ïa ka seng HSPDP la seng ha ka snem 1968. Ka long ka regional political party kaba la rim tam na pdeng kiba bun ki regional political party ha kane ka ri, kane ka jylla ka jong ngi. Hadien ba la seng ïa ka All Party Hill Leaders Conference, ïa ka APHLC, ha u snem 1960. Hynrei shaei kata ka APHLC mynta, ym don shuh ba tip shaei ka don. Ka la pait, ka la pra, ba la mih shibun kiwei pat ki regional political party. Hynrei haduh mynta u sing u nang kyrhuh. Namar ba ka nang don ka HSPDP. Naduh ba la seng ka HSPDP ha u snem 1968, ka ïeng ha kajuh ka nongrim ïa kaba la seng ïa ka. Hadien ba ka HSPDP ka la kyntait ïa kaba pdiang ïa ka autonomous state. Ki nongïalam jong ka HSPDP ki ong balei ngin bam ïa uta u cake u bym pat da la ih bha, u half baked cake. Na kata ka daw i Bah Huping im treh ïa ka ban bam ïa uta u cake. Bad ha ngor jong kata ka nongrim, nga nud ban ong ba ynda ba ka APHLC ka la pdiang ïa ka autonomous state, ka pdiang ïa ka autonomous state da kaba ong, ngin pdiang ïa ka autonomous state on a trial basis. Ban shu pyrshang. Hynrei mar ka pdiang da ki nongïalam jong ka APHLC ïa ka autonomous state, ki ïeng ki nongïalam jong ka HSPDP ba ki ong ngim treh ïa ka ban pdiang kaba kum kata ka jylla kaba ngi dang shah ïa ka ban synshar halor kiba bun ki mat treikam jong ka sorkar Assam. Lada phi kynmaw ïa kaei kaba la leh ha Garrison Ground, ha kaba ka Indira Gandhi ka wan ïa ka ban inaugurate ïa ka autonomous state. Lada nga bakla, ki nongïalam jong ka HSPDP ki la tang syndon da ka synduk ïap ring. Ym dei tang ka black flag demonstration. Hynrei ki la tang syndon da ka synduk ïap briew. Bad hapoh jong kata ka synduk ki buh ïa ka autonomous state. Bad dei halor jong kane ba ki nongïalam jong ka seng APHLC la tynruh ïa ki ïa kaba ki kin ym hun tang ha kata ka jingpyrta jong ki on a trial basis. Hynrei ïa kaba ki kin pyrshang katba lah ïa ka ban pynïoh syndon ïa ka full-fledged state, ka state kaba pura. Ha ka por ba ïoh ïa ka autonomous state, la don ka jingïakren, yn ai kyrteng kumno ïa kata ka jylla kaba thymmai. Bad ka don kawei ka jingthoh kaba nga la shem. Yn ai kyrteng kumno ïa kane ka jylla kaba thymmai. Don kawei ka jingthoh ba ong ba ïa kane ka jylla kaba thymmai Dei ban ai kyrteng Kaha Jayega. Kaha na ka bynta Khasi, Jai for the Jaintias, Ga for the Garos. Ba phi peit ïa kiei kiei kiba ïaid maham ka 50 snem. Ka jingkylli mynta ka long Kaha Jayega. Shaei don? Dei na ka daw kawei na ki daw balei ba ngim tip shaei ngin don, Kaha Jayega. Ngim tip shaei kane ka jylla kan poi. Namar kata donkam ïa ka Khasi Jaintia State. Kaban kren shaphang ka culture jong ngi. Kaban kren shaphang ka jingim donkam synshar ka jong ngi. Kaba haduh mynta ki longshuwa manshuwa kiba la buh ki dang sumar ïa ki ba ka pyrthei ïa kane shisha kumba ong naduh ba sdang. Ka dang kwah ban tip bad kham tip.